Kani kadai ka jingieid khana shapang ka wei ka kanthei ka Riewspah but wei ushenrang ubadei Nongkhrong. Kadba uni Nongkhrong udang shongkai but ki parlok jong u hapo ka wei na ki jingking. Lawan kani ka thei Riewspah but kalatarwa yaki. Mano na pleng jong pi ki bakwa $1,000 but banya shongkai but nga kani ka met. Baro arngut ki Nongkhrong kilakan de bakilayang mga Hynrei uni pat uwei Nongkhrong shim lakren lamne shim lapet yaka te kalakli ye u ko me ki nong ko me ko Nongkhrong member kam bisa mo te lapet baulong yaka ngam kwa ka pisa jong pa ka thei Riewspah Hynrei kalapet cha u bakla ang lengo makalong ye u ngan shim ya me kat no ka dor ka jong me uang labyang ai ka pisa jong pi ye kitigi parlok ki jonga Hynrei ka ong ya u ngakwa bangan yalam ya me teu la ong ka jing po sam rukhe $1,000 ka papel lingo ya ka kalasay ya ka pisa na ka wallet jong ka bar kala ay u $1,000 Hynrei ula kali ya ka pimbinut mo ka ong mille ayo ya kata teu la ong ya ka ay no ka pisa jong pi yaki parlok ki jonga ngate ngalig bat pi kalarki bakala ay no ka pisa jong ka hagi parlok jong u te kala ong yo u to yeng yang in yelin no teu la yeng ba ula lit cha ka kali jong ka bagi parlok jong u kilay kemen bakiler ki te haba kala poy hata ko ki chaka kabadei ka salon kilay yeng bakala ong yo u bakhap le badon sum pensad yo u tekat ba kala ula le ban sum bansad lawan ka parlok jong ka bakalai iya ka kle shong kle disha kle kren bakala kali kata ka parlok wei new brio kala batay bakikimik pa jonga kibat berpenya shong kurem yanga baru brio Riewspah Hynrei ngadi alam no yung new Nongkhrong kadur ka ba itanat bakabatan sam bat ngan umyasyong mo tau brio kan ba kitang yakren lawan no try dukan laong bapihap siyo ya kabay wai dukan Hynrei katra kani kan nong syong wai kalaong bangadang sidap siyo ya kani kabay dukan Hynrei uni utry ulapan kiw alay siya ya kador kabawla jusimteng Hynrei kani ka kantay kalaong lada pili kumni dengan sadung Kaya ni utry laong lada pimla mlelay pilaban ino Hynrei kat budang kren lawan nunu Nongkhrong baulaong belay meladuna ka pisa nam ta kalok ka jong me ne kalok ka jong me kam tip ya ki jinglit kai ki jong me marsen yo i uniu brio ya uniu Nongkhrong ulaong Mr. Nicholas pili ayu mo hangne uang awan mangan shower te ulakali te medang don kam ka pisa na kani ka brio ka badong uniu brio laong MP nga syukuran kai ngamdan kata habat ka jing telun ka jong u ulam piat krat na kata ka jaka kani ka try dukan kalasyong kalakemen ka ong kublay sibun habat ja kumni kani ka brio pat kabalaya lam yu new Nongkhrong kala ang lingo mano ka new brio bawat uniu try jong kani ka dukan ru ulah tieng ya ka ti hadin kani kadba kidang ya keren but ulah ay kublay kani ko kantay parlok yo ulah ong ya ka bang hai ke bang hable pada hadian te kilaong babhable ban sum ban bujli na ki jan ki jong pi katba kani ka kanthe katba uniu Nicholas udang le uniu Nongkhrong udang le ban bujli ki jan ki jong u kalawan ka phone ha ka phone ka jong kani ka kanthe ka bayalam yo uniu Nongkhrong baklay aktim to samla jong ka Hynrei marsen kren uniu Nongkhrong kala phaidian ba chisen pet yo u kalalingo magkamla chuban kren bakla perkat manoken uni ulong kumutaw aktor kumutaw model Hynrei uniu Nongkhrong laong ngahable ayun ta kalaong ngani ka try kre no ninyale chaka kablapan kre imay pa jonga pangan pet yo taw brio Riewspah kat bakidang yakren kani ka parlog jonga ni ka brio pat kalaong pet mo yo pisyo jingieit yo ni Nicholas uniu Nongkhrong kani kalaong MP sanong an Shoh Jingieid yo Nongkhrong ti hadin kani kilele lang
Abaglapoy ya kata jaka. Uniu Nongkhrong daga baburam. Ula shem ya kasopti jongka. Baru laong ya ka. Kidang lej mapisya po. Ngan penwa aswaya kanya. Hynrei kat bagani ka kentay kala lej po. Kalai I kimikpa. Bakalai I rui tau samla jongka. Barkala tim ya la kimikpa. Balay mo piwan ya lam yung ni. Hynrei uniu samla. Ula yang jod. Bau laong. Ayang akalatang sisiyan biyang. Bangan long usam lau jong pingan sedang biang lu besdang Hynrei ni kun thei kala mana ba klong ehem kam num long shu kun ta Hynrei kat bodang kren ula ong new brio balada pham tre yang ha ngan thied noi kan ni ka jaka puta ka jong ukpa jong pha bat pha ukpa jong pha ba ka ying ka sen jong pha kin wan kya ban ngo no yang ha kya ban long kum kin Nongkhrong Hynrei kat bodang kren ula wan pat uniu Nongkhrong marsen wan ula ong Pelajaka, kini kamde ka jaka ka pamimendan. Senyo iu niu brio beruspa yu Nongkhrong. Ula ong, ani saja. Ngamtip bafidan hangne sa Nicholas. Kadang atip bafidan hangne, manumuan hangne. Ula pejo iki kimik pa ki jongka. Ula ong, beli fimya tu yang abang niu brio bakrau dan hangne. Abakum ta uniu ruspa umnang esu ban kren. Ula sungu yaki, ba ula supet no nang ta. Habala jia gum ni kani kan thei ka bkateng ka ana kala peit yu to Nongkhrong ko ka e gani bala jia bat me dei mano mo me bawat kini ki brio ru kila tieng ya me kat unu brio Riewspah ula tieng ya me haba kala peit to ko me dei Nicholas UBillionaire ko ho oi hangta kala angling ho bat unu billionaire la ong mga thied bangan em mga ka protei da ka spa ka pho baki badan barnga Saudong jonga kim e janga Hynrei ki be tangi kaspa ka jonga wat haying asem ki make pa ki jonga ru ki be tangi pa ka spa ka jonga kadai ta ka daw bang ailud bago kadai ka badan sa ka charity bang akwa bangan em ka jingim ka company ka jingim ka company Hynrei nanta ka sing ala shem ya pa ni padesha ta ka brio ka bam e ja ka spa Hynrei ka ba wat shay ka jingieit nang ni pula shem ya ka ana Baulai tenan, baulai ato no umat ka. Nakani kaya jingieid khana kalakot no, kublesi bon.